khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki artylli ki seng bhalang hapoh Mawsynram, kata ka Hynñiewtrep Achik National Movement bad ka Khasi Students Union, mynta ka sngi ka 26 tarik u Ïaïong 2022, ki la leit ban khang tala noh ïa u tower Jio uba don ha Mawsynram, East Khasi Hills District, hadien ba ar taïew ka network Jio kam shym la treikam. Kane ka jingleit khang tala ka dei hadien ba kine ki artylli ki seng ki la leit ujor sha kane ka company ba kan wan ban shna noh, namar bun ki briew kiba shim ïa u network Jio ki la duh kam duh jam ha ka trei ka ktah, ka pule puthi bad ha ka pang ka shitom. Ngi la ïoh ka complaint na ka liang jong ki nongshong shnong jong Mawsynram. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kum ki seng ngi la shim khia, ngi la complain sha kine ki company Jio ba kin pynlong ïa ka network Jio hangne ka shnong Mawsynram. Te ta ar taïew kane ka network ka khlem long. Te ba mynta da ka jingsngew khia bad ka jingsngew dom hi ruh na ka liang jong ka seng bad ka seng KSU bad HANM, ngi wan ban khang tala noh mynta ka janmiet ïa une u tower. Bad ngi ban jur ruh nangne shakhmat ïa kane ka company Jio ba kan shim khia ïa kane ka kam, namar ka dei ka kam kaba ïadei bad ka ïap ka im ruh bad kumjuh ïa ka jingtreikam ka jong u paidbah na ka por sha ka por, na mynta ka haba ïadei bad ki kam ki jam jong ki paidbah hi baroh kawei. Kumta na ka liang jong ka seng ngi kyntu bad ngi ban jur sa shisien ïa kane ka company Jio ba sngewbha ba kan pynlong noh ïa kane ka network Jio. Khublei shibun.